Kajing ikun persya kajing senior balai pujat kamtam yu drug hagathaj mau kurwat Southwest Castles minta kakenti kala penyeteli kisang balang kiberan hapok ke district nado ke KSU HYC FKGGP hito bat ke HNM kiblai tre lang ringkat bagi bors nong ke mau kurwat nado ke VDP seng samlash nong bat senglong kemi hapok ke syatri jong Joint Action Committee on Social Organization JAXO naga jing thumu ban rat dingkong sendan yu drog bat kiwe pat gijing snio tak besdang ningkong namo korwan haswawan pendapat ba syakapertai gijing sedang trekam ke jakso ki borsnong rengkat kiseng balang barom tak step jong ke sitarik ujelio arajar saw kila pelong ye gijing kendra drog bat kendra kiat haborok kowe kayo mo korwat hendai layo kurup no tangi ki kiat bakentup ya ke kiat persi bat kiat pareng hendai ki nong de drog bat ki nong di drog kila pet yap lailom laiwa tang marya yo I ya ke jing kendra hadian ke jing kendra layo jingkran no chairman ke jakso ba JF yo pniao ujal secretary ke KSU makurwat circle bat secretary jakso samla plus bor kharjarin vice president ke seng samla shnong makurwat ba skembor W nongrum president ke HNM Southwest Castles district ba Lombok Stan Marwen batu president ke hito Southwest Castles district ba Paul Terniang dapat dir kita rangkulang kerak wih nombong tanle anjakar hadian kini kijing dia kiba yai dia ni kadong sanji bo song jongi ni pame ho ya jing sang mak balan maka GEC jong kasnom kwat kapaken tup ka BDP ka sing fasnom kwat ba ka teng keme ni do tailang banat dong khong jing sneu kamtam idrak kidon giplak sang balang ka KSU kabaju ai kakti kadang keman bangi ndai kat lang trai imat nang jur hoj nang jongi kasnong ni tersan banakan sepang idrak ngiduk tiak ngiduk dam lamar ba kat bangindang trai nang me gimdon lacuk takumwai daya ka pratarek jong bunai me ka GC jong sama kerwat kalakot ya kisang bahalang bopher badon po ka sama kerwat banyatai banyathir kumno ngin le ndai ha kata kapor lami kasur bangin formno ya ka GC jong kisnong ka sama kerwat bak sang bahalang Marlami kasur ban form ada kajakso, ka Joint Action Committee on Social Organization. Balai ya form jakso kalong ba, kajak kanongrim yo kajakso kalong ba. Banyak kun persya. Tang mangi na kasong imla. Ngidon kam ngajing telang jong kisang balang ba bat ki pajba bara. La form ya kajakso ha kanongrim. Da kajing sokhia. Da kajing kitkle. Bat na sumbatai ni kendiat. Maka thong jong jakso kalong ba nginyale persya kijing sneu kamtam drugs kakiat kakalai om tang kata nginyale persya ro ya kiba punjabo ya kamariang kiblawanra kijing jabo sodong sokun jong kisong kitau nginya kun persya odik do kiba ju melen ban berbi ya ki ombam umdi dakaba kisim kabu ban penyap kidokha nang ta kajakso kajakun persya ro ya kiba thanglom thangwa thangkhalau kijing jang le po mo kerwat kiai dia kijing satu kijing salute kapoi ro kijing sak peniap dei nak ta kadau kanong rim jo so bat kathong kalong ba ngin mi sakhamat banyak kon ikine ba ngin rat dong khong nang ni po district jongi hoi kadi kadi ke balang long ndai ngi pe ki kam sneu pat kila nang roi man kasngi te ngakot ngawer ya pi barok ki pajba Tungin nomlong tang kinong solam na kamla serja na dukan desa. Ndai ngilong kinong solam banyami banya trailam. Kajing trai kabut. Kinong trai ngi kendiat. Wadlom somelan ha kini kijing sneu nama la pi somelan. Kini kinang kharoi. Kentang ya wai soban penkut ngak banong kumne. Kamenen kelada belaj. Kalasai kam sempalawan. Ngidon haka menta to kum ki longket kam jak so bat ki pajba ngin pendi kena bakan ne kapateng ka bangi em kan long ka pateng ka badon jikraman ka badon jinsingan ka badon jisuk
Kenang ba kane ka bonta kan lamung ti ya kalasai sya kalawai ka ba pernai. Jing dokumen ya kabang iladon hakene ka jaksu ya kaba ila trai berba ya kene ka dong kathain ka jengi lengba kane ka kenhun ka jengi ya kabang ngin trai na kamta ka jing bha ka jing miat jong kane ka dong kathain ka jengi bat kham tam hakene ka yaw makrwat basibun kimi ki jing sneu bat sibun kimi kiwai pat ki kam sneu ngala badong kum ka jing syak paniap breu kum ka jing khai drak bat ka jing kum juro ka jing khai kiat na kalian ka jengi rengkat kane ka jaksu ya kabangin saya trai ban rat dingkhong ya kane bat bangin rat dingkhong tang hang ne hayau lengba kane ka jing don lang jong kiseng bhalang ba pher ngin rat dingkhong ru hakisnong kitau ya kabangi don kum kiseng bhalang bat kum ta na kalian ka jongi ngin trai rengkat bat ki bor snong berthau kiseng samla kiseng long kemi ya kaba na kalian ka jongi ladang yo jeng tip ladang yo ya kejeng pensisa bat ngin yo ya kabang yo ban kinrop ya kita kinong lek kam sneu na kalian ka jongi ngin rat dingkhong bat ngin lek kat kum ka jing sobet ka jongi mentang ngim nom la ban ong ngin sanya tang ya ka sarkar ndai ka sarkar kam la ban pej namar ba ngalaban ong ka jing ko jong ka sarkar haki bubun ki benta ndai lengba ka jongi kinong trei mon ngau ha jong kane ka dong ka than ban rat dingkhong ya ki kam sneu ha kane ka dong ka than ka jongi kenang ban penja ya une jing sneu jong ka jaj ben reu ka jongi ngin pendu ban ladang ilap nang ni sekmadro ngin nam aili haringkat ka jing trelang jong kane ka jaksu kenang bangin yo ya ka pateng ka pakit ka ban sawan ya ki khon ki kri ka jongi bat ki khon samla jong kane ka dong ka than ka jongi Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya